kajika di komputer bat di laptop kabahajan jongpi. Hapaham sim nongpo Riboy District marpersya bat ke school Alpha Higher Secondary School. Wantit nangi ngin airu kawaranti. Hendriu banaya ki laptop bat khatar banaya ki desktop. Kini ki digimar refurbish lane ki all stock. Kajingdan jongkat nongpo town shopping complex hasor nongpo kabadi ka wei na kijaka ban kentiu ya ka kamai kaji jongki pat ba kathan hanongpo bat ki wei di kisnong ki ba marjan kamtam ya kisamla kaba kani kajing khmi lenti jongki ba bon ki pat ba kala pelong pan nakapor syakapor ban mi ki jing ekran bat ki jing syak keno jongki board district ki ba shem ya ka jingkit clear ban panya ya kani ka complex hanongpo. Hadian kumbalai banai AA bagi nongelam jong keseng RBPC tilalek banjurip ya ketika jaka badru banbu dakajing ujor syakibor penyak district lengbau deputy commissioner ke district ban syimkia halor kanikaman Henry nadu ketika sengi batat hadu kanika sengi kabamenta kanika kompleks kadang long hi kumju klam dadan ka weiru ka jingkela long kumba ki board district kim shamla pensengap ya ki jingdawa ki balong ki jingdawa ki badan kam hanongpo kini kijing dawa jong keseng RBPC kilong kum kajing penbiang ya ki jakalit syabar kajing penbiang ya ka kajing don kam ban ailat ya ki samla ki bakwa ban sengkam da ki tegi dukan ki badan hakati kompleks Henry kum bakalong ki dukan ki badan hapo kanika kompleks na ki lai spak tam ki dukan tang shi spak tam ki bapli bat kani kajing khang ya ki tei ki babon ki dukan ka long kajing dunong ya ki samla kathan kalak pelong ya kinongelam jong keseng banlik ujor biang sasisian syakibor penyak district bakin syimkia ya kanika kam Henry hakajing ekran baru presiden keseng RBPC uba Jason Lennox nongrum ulong bakadon kajing persang Henry kan batpor kumba katu katni ban pendep ya kini kajing don kam naga benta ketegi kompleks Lasisha UDC ya kai ka bangi ladawa na kalian keseng ba urle ya ka spot inspection ban jurip dalade ban tip first hand ya ka kam galong kumno wilayah tu yangi ba uladep ban le ya ka spot inspection but ki finding is ki jong u ya serim bar kai ka bangi nyera Ahmad ke office ka jong u te ula khot ya ki komiti ki ba yadai ba ketika kam ang tei watla nyim shimla yo ya ka jubab ka bahun namar ba ka kam hang tei kam pat shimla kalong kumbangi ngilabu kajirawa kajongi lalu nyipet ya ka pat biang ulaya tu ba hable ka borwel hati gitu ki borwel bat kamdi ka basuk kan simpor kumbakat tu kan benai ka sanitation pi ka jikali sabar hadu mentah ka tu ka penyikana tu kadang long kumju kumalong kambet ban lek brio kalat yang tu kadi gawe naki major problem te ki generator ki badon hang tu ki klan palat kata-kali ke problem ka badon ka bau disi open pau but katu ka roof da ngipet katu ka tunum kabala don kam ban maramot mata ban repair no kam kloi namar ka di ka portlang but habakum kan ka por ka banyela ban tre namar la ngikeren porliur kimi ki jing aidau ki babunjai bon rukom kan namar mata ka di ka portlang nyela kentu yu disi ba un kampen state ya kan ka kam kloi kan bala watla ulaya tu mane na kaliang ka level ka jungu ula syong bat ki komiti ki bari pet ka kam bat ki jing pa ki ladang ya ki kot kisla uladang konkret ladang pa sya ki authority ki bakam halor ten ripat namar banga ong ai pi ba kakam Hamadan kam shumla penuh dengan kum kaseng te mentagasi ulah ong ya ngi kum kaseng ba unai ya kapor lai benai ban pendep ya kita jin rekam berfait berka apil jengi kalong kum ta bakate kam dei kakam jong iwe argut ki beishong dukan pipet kate kade ga win ki building ka bagala ban penkela ya kanungpo ba ka district ka jongi kade ka bahe tam ka building ka ba ki ba ki la ban ya khai ban ya pedeng hante ten rei pat kat kum ga jing sisa manta long ba ki dukan hang te ki bun ki bakhang tengi kwaru ban shim ya kan ka lat ka kabu ban kentu long ba kan ka kapor ka ba menta ya ki perlok ki beyo ya ki dukan hang tu ban pendut kam hok ya ka kane kamde ka jing bisni kane kamde ka jing tuklar kamde ka bangi le kata ya kiuja jongno kadai bitang ka jingkentu ba kumbala wanra ya ketika nongpo town shopping complex hakadur ban kentu ya ka imlang salang ya kayo ka kot ban ailat ya kitu ki longying ki bakwa ban le ya kano ka kam ban yang ala ka jong ka kejat ketika dei ka ba ka sorkar ka lale ba hadu kata ten dei kadai mangi kidai ki paiba kidai ki management ki badon nang tei le ase ki bangi fail ha ban penlong yo ban penong hat ya kate ekonomi kali la ngipet ya kadai ka wei na ki building ka bala ban penkela ya ka longying nak beduk
syak babit babiang balak ban krisyan ni kalong ying ladangi penderkam hok ya ka te kumba kalong menta kumba yaitu EP hakipor ki baladap bat wat hakane kapor ka bamentaru laispa tuli ki don pistol hang te ki dukan tenrei ki bapuli ki don shispa tam te shispa march tiang hi ki khang te ka jingkhang hi ka de ka jing tu nong te nyela kentu UDC bakan don ka kenja komiti ka inquiry komiti ban tokit ki kita kidau ki bapenlong ya kita kedukan bakin khang le sekala ban de na kano kada undri na kaliang ka sengi bat ka jing start jong ka office ba ulum ya kitu ki stakeholder ki bai dedo ba ka kam bat nang ni lai benai kuma ula ya keren la dangi kendu biang ka jing anu ka seng kalong ba ketika nongpo town shopping complex kala de ban keladur kumolong menta nyim don re ka jimut ba ong ban shopping hapo nongpo town mdei wei rum dan bon ong ban mi na ying ba yang ni shopping long don lagi dukan kuai don lagi dukan janji bamalumala ki don lagi dukan video ki cyber ki don dan ripat ka varieties dangla benang penka dangla ban penjanai ka kam dangla ban penbhai ka kam te ka jingkwa jung ka sengal kalong kumta baka jingdon jung ka te ya ka nongpo kum ga district headquarter ka di ben kalalong ka blessing ka di ben kalalong ka jingkar ku na ka menta ki nong sosnong te kum kalong menta kam long kumta te kita ai ba pen sanut ini kum ka seng te ka jingwan dungi meta kasi ben ya kendu UDC kalong ka job kalong ba siso ka jing keren ka ngila ya bujuni ya ki jing ai jingmut balong ba ka jing tho ngi lobo khmat office ka jong tingi kermen scam lai benai nang ni ka bangi kendu hangnor ka jing la dam 4% tu kajing telah nak mentak ketika nongpo town shopping complex kadi bendon ban peba udi ban UI ban saki ya kata Pidon kam projector ban peni film ne pidon kam projector nak bentaki awareness program jompi pon singi ni ai wai shapi pran nyau lai wei kendai hendru yue ar nyau lai